Sorkar Manipur kala penjari ke curfew Shillong Litan bat ki benta ba marjan a Ukhrul district hadin ke jingcha kana omsnam ko bas dang hakamiat nyautrek rumpang aja penrio kata hadien bu dukhat ke jai penrio thangkul naka lo sasho hak kunhun ba nyau ne prangut ki brio ki pulit ki penpau ba kiladon ki jingcha yasiat hak step spotrek rumpang aja penrio kebal penlong yu Sorkar jala Manipur pan pakhang yak jing perangkam internet hak mobile na benta Sngi laong ba hak banungkong ke jing kana lala bantem dak jing ekran hapreng kalyang ubo sasho bat ukli ke Litan Sareikhong hak balai ekran ban penbaj kam de rukom ki bocudon bat bu ban penlong ke jingi kendu pratrek rumpang arachar penrio hendai kete ki jingi kendu kam sim la orlong bat penban la ong ba ki nong snong na ki benta ka sigibung ki lek ban thombor ke yeng sa ukli ke Litan Sareikhong shushu la ong ba ki don na preng kete ki kunhun ki bla siat ka badang ya lengba ke Litan police station hakamit pratrek ke jingi kan ar kala nangjur hak ba ki ar kunhun na ki ar snong klei kong mau ke bal penlong ki bor priya district ban pencari de ka curfew hakamit khandai trek bontli ki yeng ki badai jung jaj benrio thangkol na ka Litan Sareikhong lakno glasha thang dakile no kuki nakalyang Sorkar Manipur kabadang sudap thau ka sautrek rumpang aja penrio umentri rangba ke jala Manipur uyum nam Khemjan Singh klakentu nong snong banlong ki bajai Hadien pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya